Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Yasai kari India bat Denmark South li kisah sekolah ban nang penyar shushu ya ka jinga trailang hap deng kini ari. La rakhe ya ka World Mental Health Day ha West Janta Hills hemin kasni. But your Chief Justice thamai ka Meghalaya High Court. Kat hashwa ban phai shi ki khubor ki babnya Nina ashkor ya kane ka jing pibna ka badan kam. Katba ka jing ai dawai tika na ka benta u COVID khat khandai karang ya shakmat haki hospital sarkar bat ki wei ki jaka ni kirpat ki nong snap jongi ki beladon khat pras nem sheneng karta ban net shim dawai tika bat ban yarap ru ki wei ban ne kumju. Ni ai jing mut ru ki nong snap jongi ban kain sting bat ban shim ya baro ki lat yadang. Ban net ne ki jing ma bat ban yada yala de snobha ban buat ki mau jam ki basuk. Deng ya kamas yang jengai na ki weipat bat sat khuit bhaya la ki kti bat kadur khman na ka banta ka jingtep ka babnya ahlor covid khat khandai phila ban phone ha ki number yarap kari ki badai not iwei ar lai khandai nyo pra not sound real but iwei not nyo san but ki number yarap ka jalla Meghalaya ki dai iwei not pra but iwei not nyo not ki khubor ki babnya Kari India berkari Denmark kile soi South li kisah sekolah berkile rai banang penyar shushu ya kajinge trailang hapdeng kini ari hadin kajinge pelia jumut hapdeng Menteri Rang Bakdo Narendra Modi but ka Menteri Rang Bakdo kari Denmark ka Mette Frederiksen ha New Delhi ki South li kisah sekolah ki balaya soi ki dai halor kajingkeng tiu ya kisap traikam but ka sengjam la jong ban bu ya ka digital library na ka benta ban bu jingtho ya ki jing start tanrai ban thau ya ka Center of Excellence na ka benta ban wat jingtip shapang ki dawai chemical ki bala ban syam ha ka maryang ki ban yarap ban penne ya ki jingban jingdi ha ki kor pen peja bat ban bu dak ya ki telong ka India bat ka Denmark kila rai ru ban penyar shu ya ka jinge dai jongki ha ka liang ka koi ka khya bat ka rep karyang Menteri Rang Bakdo Narendra Modi ulaong bakari India bat ka Denmark kila yai beteng ya ka jinge trailang jongki wat hapdeng ka klam covid khat khandai bat kani kala beteng na ka jinge lang ka balalong shisnam menshwa hakaba kila rai ban ya trailang na ka benta ki kam ki ban kham yarap hakaban penne pensa ya ka maryang Ya ka World Mental Health Day la jurakhe man la ka shipau terek ubnai risau ha kaleng ka perthai kum kadak ban ai jing pinshai ba jing hikai shapang ki jing pang ki bakta ya ka jing mut jing perkhat ubriu bat ban play ki lat ki lenti ki ban kershan ya ki to ki bapang kasin ka baning kong bala rakhe ya ka ni ka sni ka dai ha ka shipau terek ubnai risau ha usnam khat khandai spa khandai phu ar ka phang pedeng jong ka ni ka sni kerpang menta usnam ka long ka koi ka khya jong ka jing mut jing perkhat ha ka perthai ka bamdan ka jingarangkat ha Meghalaya ru la rakhe ya ka ni ka sni kerpang ha ka bala penlong ya ka jing rakhe ya ka ni ka sni ha chutwaku indoor sports stadium ha juwai lingba ka district mental health program juwai civil hospital yalong ha bakran ha ka ni ka jingalang Dr. AM Paswet psychiatrist district nodal officer ila ong ba ki jing pang ki bakta ya ka jing mut jing perkhat ubriu ki long ki bala ban pungkot la dalap kloy yaki ila ong ba ka jing le ban shim la ka jing ru kadai ka wai ni ki dak kishin jong ka jing ta ha ki jing mut jing perkhat ubriu ila kerpat ya baro ba kam dai bandan ka jing le shiliang ya kinu kinong pang ki bak shakta ha ka bor perkhat jong ki bor punya jong ka district pek ha Nagaland ki lakhang Klem sangye ya ka jing sho do iki muit bar kunjo ru ya ka jingon ra na bar ba ka jingket iki muit na kawai ka jaka sha kawai pat hapo ka Mellery subdivision kum kalat banyada hadin balasham baladon ka jingyap bun pendiki muit ha ka ni ka subdivision kaladon ka jingle jurib ya ka ni ka jingyap ki muit ha ka ni ka subdivision balalap ba ka daw ba kini ki muit kilayap ka dai na ka jingpang ka blakta yaki la penlong ya ka jing bishar bnya ya ka jing yap ki muit halaitli kishnong kenthop ya ka kanjang reguri bat akhen nadu ka hinyau hadu khandai tarik mentau benai ka kaipot balayo lum ka thu baladan arspa south ni ki muit ki balayap hakitai laitli kishnong na ka jingpang kat ba dangdon ru bun tli ki muit ki barangja don kumba shispa anlu tli ki long yeng ki bari muit ki bala shakta na ka ni ka jing yap ki muit ha Nagaland Kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor
Kayeng Bishar High Court jongka jela Meghalaya kalayo ya Chief Justice ubathamai hadin balathong ya Justice Ranjit Vasan Rao Moore kum Chief Justice jongka ni Kayeng Bishar nadu balapenni ya kani ka khubor Chief Justice barim ka Meghalaya High Court Biswanath Somadar unni long kum Chief Justice bathamai ka Sikkim High Court MDC na Jayau constituency uba Paul Lindo Ulakan tu bat penslori ki samla pule ban pentibet bat let yakoni ki examen beper kom ki UPSC, IAS, MCS bat kiwai. Ulaong baka jela Meghalaya kala jupeni bun ki rio paunam ki ban nikmat ya ka jela hakari bat hakapertahi baro kawai kom uba David Imli uba de chairman barim ka UPSC uba Neil Nongkandri uba Rudy Wajri bat bun kiwai de. Habakran halor kani kapang uba polling do ulaong ru ba kadai ka kamram jong ki kini kikpa ki no hikai ba kinong yalam jong ki seng 3 months ngau bha ban yarap iki samla pule ban poi shaka thong jong ki kador jong ka umpnyang petrol ha Guwahati ka balong ka sor ka bahe tam ha ka thain shatai lamni ni kala tam ya ka shispa tengka bat kani kala long ka sing ka baning kong ha sor Guwahati ba kador jong ka umpnyang petrol kala kiyo hadu katni Katbaya ka umpnyang petrol la dia kador shispa tengka nyau pisa kador jong ka umpnyang diesel kala poi shaka khandai puar tengka sanphon nyau pisa kani ka jing ki udor ki umpnyang petrol bat diesel karawan ra ya ka jing khnyum hapdeng ki pai ba ha Guwahati hakaba ki la pensnau ba kani ka jing ki udor ka umpnyang kala nang penjenjar shu ya pai ba ubla shakta lupa naka khlam covid khat khandai Tripura kasar Agartala kala thabakriak daki jing penthabai ki light ki bala penpur haki pandal bala thau ban le puja ki bala plena ka banta ki pai ba hanin kasni ka balong ka maha panchami ki yau ki hat ru ki na songshit shait daka jingdap ki brio haki lenti ki singkien bat ki dukan la pen khlang ru ya ki bor pahara rengkat ka jing pentre kam bapura ya ki kendon penyai kali khnang ban light na kanu ka jing dhang kali La shimkyaru ban buat iki kendon ki bedai badu covid khat khandai hakabala bu iki briu ban thau ya ka jingshit jong uwai pa uwai ubriu uba wansha ki pandal ban le puja khnang ba anla ban penya khlat ya ki to ki badani ki dak ki jingpang na upai ba Menteri Katnat Boarding ga Sarkar India RK Singh ulaong bakan namdan kanu ka jingduna boarding hakari ba la shupin shakti yang iki pai ba khlam daw Uli Menteri ulaong ba uladep yakran bat CMD ka GAIL India Limited ban beteng ya ka jingpin poi ya ka gas ka badan kam shaki power station ha kelengkari ulaong susu ba kam shinladan kanu ka jingduna gas ha ka por menchwa bat kanam jaru kumta ha ki por ki banwan Sing ulaong ru ba katnat rekam ka ba upet kalapet nya thik pathik man la kasni ya ka jingpin poi biang por ya ka gas bat ya udoyong shaman la ki power station hakari Hari India ladap ban ai dawai tika COVID khat khandai shapalat khandai pusau klur nyau pho lak ngut ki nong song kari tak haduk menta. Le thu bahaki ar pusau kanta baladap dan palat handri pun lak 100,000 ngut ki briu ki belayo dawai tika hakari barok kawai. Katnat ka koi ka khia kari India kale thu baka jingdan ki bakoi na ka jingpang COVID khat khandai hakari menta kalong khandai pun nyau point khandai na ka shispa. Haduk menta ladan palat lai klur lai pho ar lak ngut ki briu ki belakot koi na COVID khat khandai hakari. Ha Meghalaya ladan samut ki balaklat na COVID khat khandai haki ar pusau kanta baladap. Dakani ka jingdan ki balaklat na COVID khat khandai hakari haduk menta kalakot ngan puli beng yakatu. Dakani ka jingdan ki balaklat na COVID khat khandai hakajilla haduk menta kalakot shaka 60,000 sauspa ar pho ngut. Ka khubor bala penni naka Directorate of Health Services kaya thu baladan ru sampu khandai ngut ki bala thamma ya ka jingpang COVID khat khandai bat shispa arpun ru ngut ki bala koi naka ni ka jingpang hanin kasni kumta ki barang don ya uni ukhyang jingpang ka jela Meghalaya menta ki don 60,000 shispa sanpu ar ngut bat ki bala koi haduk menta ki don nyau pu khandai hajar praspa sanpu ngut bat katung la poi shaka bakut jong ka khubor ka bala wanchapi na ka All India Radio Shillong sa shipor ka taha ka por prabajing ni so baka Delhi station na ka penta ka khubor ka tin Hindi ka ban bot pat ka khubor ka tin Phareng ha ka por prashteng kane ka dai ka All India Radio